roi try bangai ngoi blay bangla ban ekran bat pi sa isien hang ne ka por ka mentang dap ne ka jis ngo yo blay we ban ekran ne ka tien ka jong blay ban ye pen snow ban I men sim ban hikai pi leng ba ne ka tien ka jong o ban ngai pen sha skor kin det por ba pen snap ka tien ka jong blay bang ada nget kan long ka daw ka jingker khu na ka menta jong fi way ba pet ya ka ne ka hikai ha ka ne ka por ka mentang Uru try kwa ban kreni fi, try kwa ban hikai fi, try kwa ban le shibon ki kamba, haga jim ke jong fi, wa pin longa daw, jong jingker khu ye ke hima ke jong blay. Haga ni ke por ke mentang kwa ban kren ke kitab jong Joshua. Kalau nong ke ba ar ke khot ke ba ningkong ter ke tin ke jong blay ke ong, tiu Joshua ko nun ula pa Arngut Ki breu jar nashitem ban sentiat uda ong ki let jengo ya ka ri, ba ya ke Jericho, te gila let ba gila poiru. Haga yin ka wei ka nuti ka bakerteng ka rahab. U Joshua ula pa agini ki nongsyntiat Arngut ban let na shitim ban let sya kata ka sinong Jericho ban syntiat iya kata ka nongba. Ban apa kila let kumta kila poiro ka wei ka yin jong ka wei ka breu ka bakerteng ka rahab. Bagani ka breu kamdei ka breu ka ba bha kamdei ka breu ka ba don akor ka ba don buram nrai ka breu ka babel ka ong baka rahab ka nuti ka umut ka day ka breu ka ba im ka jingim lane ka breu ka ba im hagata ka jingkai mat jongka ka day ka nuti ong ka tin ka jonglay but kini ki breu ki jonglay ki poi hagane ka ying jong ka nuti but anda haba ki poi ka ying jong ka nuti ka lapriang snobha ya kini ki breu haga ying ka jongka kanir kolong ka jingsi sha baka kwam pin kan mau ya pi ba ublay upha ro ye ki breu ki jong upha ro ye ka tin ke jong u shwa bon pen jot no ye ka ne ka prthai ha ka por ke jong no wa la pha you know wa but menta upha ye ka tin ke jong u but kini ki Arngut kini ki nongsyntiat ngasno ba ka de ki artli ki testament jong ka bible ka testament ka barim ba ka testament ka batmai baru play upo yakini ki artli ki testament ban ya tholo pa ya ga ei ba play unle ha kita ki sngi ki bakhat do ka testament barem ga dan shipon ki jing tho shwa kai ka banja ha kita ki sngi ki bakhat do shwa ga jing pinjat ki jong play ya ga ne ka prthai ba kalong kum churu ha ka testament ka batma u jisu ka kitab jing pen pau kini baro ki ya tholo pa ya ga ei ka ban saja finda pule na ka testament ka barem ba na ka testament ka batma ka ya tho ya ga ei ka ba play unle hagi tegi sgi ki bak khado but kini ki breu Arngut kilawan but haba kilawan kim shimla let ka ying jo breu badan buram ne ka breu blai en rei kilawan haga ying jong nuti but haga jing shai haba kiwan jo ying nuti li jing shai makai ke de ben yap ning kong makai jing shai kala de ben sha penjat en rei ka tin jo blai ki thu bakala pediang ka ne ka nuti kala pediang ya kini ki Arngut kita ki nongsyntiat ki shakri ki jong blai balapa do Joshua but kani kalong ga jingsi sharo baladama pi pediang ya ka tin ga jong blai pediang ya ka bible pediang ya ka ni ka testament ka barim bat ka testament ka batmai hot ngi de ge ka bible ka ong bangir ki long kum kinuti ngiru ngila ya persha yo blai ngila i no yo blai ngila phai no na la ka jong ka lenti kum te ki langbrat ki blasa kama ngila sakma hala ka jong ka lenti bat ha ka jing pai ka jong blai yangi ha ka jing si sha ngi long ka nuti u na man ngila le persha yo ngila phai no na u sha ka wei pat u blai sha ki wei pat ki blai sha ka pruthai sha ki ai ki jing smo bha jong ka ngila phai no sha ka pot ba ngila phai ro sha ka jing penjat ba deng ta u Joshua upha igini ki Arngut hagane ka ying jong nuti ka bamot u blai upha ya ka tin ka jong u hangi ki nuti shwa ban penjat no ya gane ka prthai badeng ta kan ma wi gane ka wei umdan u wei ru ba hok umdan u wei ru ba biang hagane ka prthai ka babel ka ong ba baro ngila le pop bangla dola nai ka buram ka jong blai ka babel ka ong ba dan ba hok em dan ba hok baro ngila le pop ha khamat jong blai nadu ka pol jong adam hadu menta ong dan u ba hok but kum tang kwa ba nong ye pi la dang i long ki pop ka ba mot ngi don kam ken ya ga jing penem ngi don kam ye ga jing snai ngi don kam ye ga jing ai ngi don kam yu nong penem maka babel ki thu ba shwa bon pen jot ye ga Jericho la pa gi ni ki Arngut shwa bon pen jot gi ni ka pruthai ula pa ye ga ni ka tin ga jong o but ga ngai gi ni ka tin ga jong blai ka wan ro ga ying gi jong pi hang ni ka por ka ba menta kini ki testament ka barembat ka batmai ki juwan ha ka ying ke jong pi ba menta vio snow ka wan ha ka ying ke jong fi
bat kani kawan ban hukum ya pi kani kawan ban maham ya pi kani kawan tang ban le ka basni hunrei kawan ru ban kerku ya pi ka babel ke tu namar bakarahap kalap diam ya kini ki Arngut kalio diang ya ke jing kerku ke jim chuka ngan puli chu ke tin ke jong blai ka babel kong no ka du khot ka ba ar ka ong kum ni tili ya tu aus im Jericho da ka ba ong hakmi lawan ki breu shani ha kani gami lagi kun Israel ban sentia ya kari barus im Jericho la pha hagar hap uda ong tuang lam no ye ki breu balawan hapa ki barum ha ka ying jong pha kini ki Arngut ki la rung ha ka ying ke jong karahap bala benaru tang ki breu us im ulatip bana marba kalap diang gini ki Arngut us im ong lam ya kita ki breu shanga kalong kum juru lada pilak pediang ya ke tin ke jong blai lada pilak pediang ya ke gospel usim jaga percaya usaitan ushon baru isi ya kata snow bahaya kata ukwa ya pi berpen paino ya kata ke jinget berpen paino ya kata ke tin berpen paino ya kata ki brio kumba uni ubrio ubalong utaus im jaga Jericho kwa ya karahapan le baru syaitan ukwa api ban ino ik syakri ki jong blai ban ino ik jing syakri ban ino ik tin ke jong blai ban ino ik jinget ban bapin IT no ila di hau dengan kwa abanong ipi karahap kadai ke breu ke bastan karahap kadai ke breu wat ada kadai ke nuti henrai penban kadai ke breu ke bastan ka jingkeli ka long kadai ke mit atu fidain am ke breu ke bastan fidain am ke breu ki ba kongo ya ka tin ke jong blai ban ya ka ba fi kongo ya ka tin jong neus im ka pertai usaitan ka babel ka ong bos im jong ni ka pertai usaitan pen mala no ki khmat jong ki breu Pakinom la ban itu ne ban snow ne ban pediang ya ka gospel Ephesus no ba khot ba kong bau ni usim jaga perthai uni usim jaga sun udan hadu menta ban le persya ya phikan baru long usim jaga sun ukwa ken baki ege ka ba pipile ke ege pidwa ya kwa ban cancel ukwa ban ba pipin bin nya no inu play ba pin pai no la se pila dwai don pring jong fi pila dwai ki don ki jing e ke jim ke jong fi don ki jing ele ke jim ke jong fi pila dwai in re usim jang ni ka perthai wi le tem fi khampat yo e ke juba fi sngo thai no ban dwai wong ban pai no e do ka tien ke jom le wat nget chu tu play wat nget chu ke tu ke jing dwai pham ler kam mem ler kam badwan ra ki tien ki baru kom ban ram ya fi ba pipin thai no ban dwai ho play in re ka kwa ban fi wat no pen pai no ya ka tin ke jong blai wat no pen pai no ene ke jing hai ke jong fi wat no pen pai no ya ka ta ke e ke ba fi la yeshem ka tin ke jong blai ka la wan na ka download jong fi pila peliang ya ka tin ke jong blai ka download jong fi pila peliang ya ka gospel pila peliang ya ka ne ka tin jo ke jing penem pila peliang ya ke jing kai ne ke shakri ke jong blai wat no IT no ya ka ta ke jing shakri wat no e no ya ka ta ke jing shakri ya ka ba pi julai ne ka tin ka ba pila jungai wat no IT no ya kita house im jong ni ke perthai bolong taus im jong ke Jericho kumbaga long hang ni ke tin ke jong blai ngakwa abanong ifi ushun ba usaitan ifi usaitan ro da shun ha sizin ba ula tip ba pi bilap yang ye Jesus Christ on yele persya ya fi on yele persya ya fi ka babel ke thu amni ba karahap ke de ke breu ke basta ba ke tin jong blai ka angkum ni henry kata ke kentai kala shim ya kita ki Arngut ki breu bat kala buri ya ki kalau ongru lawan kita ki breu haka ying shisha hanrei ngam shim latip ki bana ei kala jaru hamar ka por ban khang ye ka khrdok haba kala dum ba kita ki breu ki la let no shanu kita ki breu ki la let ngam tip shu be kloi na din joki namar phin lap yaki hanrei kala la lam yaki shalor ying bat kala buri yaki ha ki ding saihon yaki ba kala tha ter halor ying ka babel ke thu angni ba ka breu kala let ban buri yaki ne ki Arngut ha ka ying ke jongka shalor ka ying ke jongka ha ka jaka ba ka tha yaki ta ki ding saihon kala buri hangta ba ka banong ye pi ke ne ka por ka ba menta ha ba pi pila pediang ye ke sien ke jong blai ha ba pi pila pediang ya ka jing kai na ka gospel haba pila pediang ya testament ka berim pi pediang ya ka testament ka bathmai pi pediang ya ka jing thu lupa ka berim ba ka jing thu lupa ka bathmai ei ka ba blai un sale pila buri ha ka donor ka jongfi to ai ba pin yai buri kum ta ken ka sam shi spa ka khandai ka de khot khat wei ka ong ngalari khop ye ka tin jong me halaka donor khnang ba nom laptop ya me
Kaktin ke jong blay ke ong ngalari kop ya kaktin ke jong ne haga donut ke jonga ngalari kop ya kaktin ke jong ne haga donut jonga bangalum le pop ya me kini ka beriu kala buri ya kita ki angot haga yeng ke jong kang ko abanong ifi kamet jong fi ke jingim ka mensim ke jong fi ke te ke jaka shong ke jong blay uji surong ha kbi ngyang ke jing kang bangatit la dau play ta ke jing kang yo ban rung ha o ban ma un yo ya khawai bat nga ya khawai bat u kata ga de ke jing shisha la pi la diang ya ke tin ke jong blay kan mau ya kani bo blay u ka ban ya khawai bat fi u blay u ka ban ya don ring kat bat pi ya ka ba pi nang la ban ya shakri bat u ba pinyo diang ru ya kata ke jing kman bat ke jing so kani ke breu ka diang yi ke shakri ke jong trai ke ying ke jong ka pi la diang ya ke tin ke jong blay ru ke jing ke jong fi ba ka ban ong ya fi bu ya ke tin ke jong blay halor do bani ke baro knang ba pi finum yo le pop ke nyo blay kaktin ke jong blay ke ka man ke jong blay kaktin ke jong blay ke dei ka badon bor kaktin jong blay ke dei ka badon jingim kani ke priu kala buri ye kini ki arngut ha ka ta ke ying jong ka pato ai ba ma phiru bin buri ye kaktin ke jong blay ha ka download ke jong knang ba fin yo mel pop yo blay ken ka babel ke thu ba kaktin ke jong blay utaw bi sngo ye kaktin ba ru bale ru ya ka ong kaktin ke jong blay ulang kong ubreu bastat ngan nyoy u kong ubreu bastat kani ka breu la consider ya karo wala da ka dei ka nuti henry ka dei ka breu ka bastat namar haba kalayo sngo ba kita ki shakri ki jong blay kilawan kala buri ya ki haga yeng ke jong ka hatu fidei nam ki breu ki bastat haba pi sngo ka ktin ke jong blay pi pdiang em ya ka ktin ke jong blay pi pdiang em ki shakri ki jong blay haga yeng ke jong pi lene pi pdiang em ya ka ktin ke jong blay haga download ke jong fi la da pi pdiang da shisha fidei ubreu bastat bat phila ban long kata ka breu ru ka bastat o nga kwa ban ong pi la da phila pdiang ya ka tien ke jong blay bat phi nget aga ta ka tien ke jong blay u jisu ang nga nyo yo tau breu ko mu breu bastat bala tei ka ying alor mau siang kum tau slap un wan ke jing slay kin wan bat kata ka air kan shop ya kata ka ying re kata ka ying kan yeng re kwa ban ong fi kan sawan kan jing pen khi ya ne ka perthai ha ke sngi ke ba khat do kan wan ke jing pen khi ha baro ki benta ha ka yo kot haga kamai ka ji haga sanshar ka khadar haki ri haki jingya dei jong ki ri haki ai ke baro bar ye baro kanon ke jimben ki pet menta po Sri Lanka kalau don ke jimben thai bom ya kita ki ying mani kalau don ke jimben ki bat ke ni ke dang dei tang ke jins dang jo ke jimben ki ba dang pen ki tang ubrio handa ke sawan ka por ka ba ublai un pen ki ya ke ni ke perthai un the no ye ke ki nyotli ki pliang un the no ye ke ki nyotli ki jimben na un the no ye ke ki nyotli ki turoi ba kan don ke jimben ki ba ba wan ke ni ke jimben ki an pen jot no san don thiau ya ke ni ke perthai namar ya ke ni ke perthai la ri ya ka na ka benta ka ding ong ka tin ke jong blay ka tin ke jong blay ka ong vi puli ke shiti ka ba ar jong petros ka nong balai ke khot baning gong tar ke ya thu ing hang to ba ka tin ke jong blay ka ong ha ke ni ski ke ba khado kin don ki nong kran ben ken kin don ki nong kran ben ha kin ong hanu ka ta ke jingwan ke jong trai hanu ka ta ka jingkular ke jingwan ke jo oh kin ong hai ka ta ka wai no ka perthai han re ka ba dong ki ta ki briu ki klet no e ke ni ba men shwa la penjot ye ka perthai ha ka por ke jong no wa ba penjot yang ya ke ni ka perthai syuk daga ka jong noa la rik nang ye ke perthai naga banta ke jing penjat daga ding bat kum tang kwa bro pi shwa ban penjat ru ya ke ka nong ba Jericho lawan kini ki arngut lawan ra ini ke ketien ban ka kwa banong ye pi mau blai ru wan ra ini ke ketien ya fi kan bala da pi don ke ni ke ketien ka babel ka ong bala penek lang ye ki daga ketien ke jong blai ye ki daga ketien ke jong blai ka kwa banong ye pi ke ketien ke jong blai ke ni ke bapat ye pi la pi don ni ka ketien ke jong blai kwa banong ye pi ka babel ka ong bo slap un sawan ke jing pen ki kin wan kita ki le er yong kin wan ken pen ki ye ke jing im ke jong pi o kan wan kum ke jing slai ka ba wan nang ni nang tai ban syo ban pen ki ye ke jing im ke jong pi re la pi la pdiang ye ketien ke jong blai tori khop ye ke ketien ke jong blai khnang ba bila ban yeng scam bat pin yeng ru kom udong job hado ke sngi ka ba khado ketien ke jong blai ke thu angta ba ni ke breu ka buri ya kita halor ke yeng ke jong ka kalau bu ning kong ye gini ki shakri ke jong blai halor ye jo ka kran ru yangi bagi dewen bu ning kong ye ka ketien ke jong blai halor ki baro bu ye ka ketien ke jong blai halor ki baro ban ka banong ye fila da fila bu ning kong ye ka ketien ke jong blai fila le bhai le maru blai ju bakla ye ke bo ong ye ka taun le ye ke bo kular ye ka taun pendap but she seen bala maham do blai
Ublay udon ya gajing temu ban le. But you see bo kular ban le piru un lebet ya kata shispa na shispa nga guarantee fi. Ngala pila komo ya katin gajong blay. Lada pila nget au ni ublay. Compare la kawan gajing pen ki kum noro and ublay un pen dap ya kata gajing kular ya ka baula kular na kam ta gajing gajong fi. Don artli ke bam chukla on katin gajong blay. Kalon ka bam la bo ublay un lam ler on katin gajong blay. Ublay da leleru o nam lam ler kan bat ka tin ga jong blai ka ong bo blai un ai bo mar uma u long kum tau mau sian ga jakari bo tau bari ha o on yo kan ya ga jing penem man ka ba nang ifi kan ga breu kal ai jakari ya gini ki arngot kal ai jakari ya gini ki shakri utrai man ga ngai aba piru pi ai jakari aba pi snow ya tin ga jong blai pi ai jakari ina ga tin ga jong blai ka do no ga jong fi pi ai jakari bat pi bo ning khong ina ga tin ga jong blai ha ga jim ga jong fi ka ei ka ba ja ka rahap kan sa jaru ya ga jing ga jong fi ka ei bo ka babal ke thu bat gini ga breu ka ba ga pdiang gum ta ka don ru ga jing kren bat gini ki shakri ga jong blai snap ka tin jong blai ka ong gum no gini ga lanong ga ba ari ka de khat ba pra ter ka ong gum ni Balbakim patia kalawan skill shaki shalor ying. Kalau ong ru hagi taki brio. Na tip po try. Ula aya pi gini geri. Bat baga jing shakting ya pi kalahap halor jongi. Bat baro ki try snong gini geri. Kim don men sim show. Namar ngilayo sngo kumnu utray ula perengat. Ya ko gaduria basau hashwa jongpi. Men bap la no na Egypt. Bat kumnu bapila le ya ki Arngut Ki sim ki amor. Ki bahasa Shillong ke Jordan usihon baru oken. Ya ke bapi pila penjat tiao. Kini ke beriu kalau juga snow. Ya ke ke bau blay ula le. Haga tak ke jingat lenti jongki kon Israel na ri Egypt. Hado benda poi, hado kini ke Shillong. Kalau yo snow bau blay udan rengkat bat ki kon Israel. Kalau yo snow kumno bau blay upen rengat. Ya kata ke durio basau iswa jongki kon Israel. But kalau yo snow bau blay ulale shibun ki kamba baula don rengkat bat ki bagi kon Israel kila penjat ru ya kita ki Arngut Ki sim ki bakrau jong ki amor bau ta ulong usihon baru ok kala yo ya ki ege bro kala yo snow kala yo ya kata ka jingtip baga om barok ngila syeptien baru blay jong ni blay balak ben le ege bakrau ula bantei ula ban penjat ula ban le ege ki bakrau ban penkhia bat ngakwa banong pi ula ro ban le ya kata ka ke bakra ban pen em ya ke jing em ke jong fi ban ngakwa banong pi shap ting em you try pi shap ting em you try ka banong pi ka babel ka ong ka jing shap ting you try ka long jing sedang juga jing start la pi shap ting you try u play ong ro ka ting ju nga ngan le is ai ya kita ken ge shap ting ya nga Kini jom boleh kita pulih malaki kita nong balai kita kat country gong. Bagi kita kita ship ting utrai kita shong bagi kita keren. But utrai ong nanga thok ken mau ken kita kita keren kita jom ki hang kata kitab jom kita jingken mau. Bagi kau abang kita bagi ini ship ting utrai ublay uken mau kita kita ship ting you. Kemat jom kalau ngalor kita kita ship ting you. Kan download kita jom play kalau hang kita kita beriu kita ship ting you. Bagi kau abang kita unle isen aiken. Kumba ukun bersyakri ya ukpa. Kum taru utau kun bo shakri ublay ule isen aiken ublay ban ko abro fi ka babel kong kan non ka jipnya per ap deng utau bo shakri utau bam shakri ublay hap deng jong tau bo hok bat utau baman kan don ka jipnya per ang ka tien ka jong blay ba deng ta ka ni ka priu kala shet ting yu trai kala shet ting yu blay jong ki Israel karahap ka nong pop kala shet ting bat kala pdiang ni yagi ni ki Arngut bat kala pdiang yaki kum ki shakri ki jong blay ka babel ki atho bagi ta ki Arngut kila yo ya ga jingeda baga babal hadin ta ga yathu baga ni ga briu ko ong pin plai im na mi ukpa jonga pin plai im na karpat ya pi tos ngowa plai im ukpa plai im ya ga kmi plai im ya gini ki bahayeng ki bahasa mi jonga ki men ki para karahap kala kerpat na gini ki Arngut lala pi wan shing ni gari plai im ya ga yeng ga jonga hato pin plai im na plai im ka ong ini pula yang ketiga jom lagi om. Dia mar kata ngadua ya pi to smai hanga da utrai. Namar bangal le isen ai ya pi. Ba piru bin le isen ai ya ka yeng ukpa jonga. Ba pin ai ka dak ka bashisha hanga. Ba pin im yuk pa jonga. Ba di ka kmi jonga. Ba di ki para jonga kin thai ba shinrang. Ba baro ki badon. Ba pin plat igi min sim jongi na ka jingyap. Kani ka briu haba kala priang ni syakri kala panru ya kata kakular ka ong fikular ne ban penem yuk pa ya ka kmi yiki men ki para ki jonga kin thai bat chinrang bat baro ki badon bat nga kani kani ka jingkli ha kani ka miet ka bamenta hatu
habo blai upen em ya phi hato unum pen em moi imei jong phi hato unum pen em moi pa jong phi hato unum pen em moi ki men ki para ke jong phi hato unum pen em mo bat kita ken ki badon bat phi upetras ulai lap aga sgi pentekos pin puli na ki kam apostol no ma ar khot lai pura wam teu petros ulai thu aki to fin kala ga bomot baon pen baptis phi wei poi agar tengu Jesus Christ ya bon yo ma yigi pop ma fin yo pdiang ngi jing ai wan sima ko na mar ga jing kular ka long ya phi ba gi khon jong phi ba ya baro ki be se jingai kat ki bau try bau blai jungi un khat ha o ka babal ge thu igani balada phi kala ka bomot lada phi pdiang ngi ni ga tien ga jong try kum ba ka rahap kala pdiang ka jing penem kan long om tang ya phi han ra kan long ru ya ki kimi ki pa ge jong phi ka jing penem kan long ru na ga mantau kurim jong phi nam ta ka kurim ge jong phi ka jing penem kan long nam ta ki khon ki ti ge jong phi ka jing penem kan long nam ta ki himmen ki para kan thation rang ge jong phi ba ka babal ka ong bat i ki to baro ki ba ya dan bat phi ki bhai ki basem ge jong phi baro kin yo ya ka jing penem ka babal ki tho ang ni ba ka rahap kala kerpa ba ki ni ki shakri ki jong trai ki la dhiang ken ya ka ta ka jing kerpa baga babal ki thu baga raha kala penihar no ya kita ki arngut ki shakri ki jong trai na kata ka kan ro jong ka habanga prakhat ye gani gong kumno bala penihar no ka ai kita ka jing penihar fin kan mau ye gani ka we ka lieng habak yeng ka penihar ye ki angkor ki jong ka ki ki nar ki bakhia lani habawan kal eryong ke erngit ki jupen ha ya kita ki angkor ne la jupen her ye ki angkor kita ki nar kanang bagani ka lieng ka nomki kani ka brilru kala penihar ya tiki shakri ki jong trai fitemna baga khtin ke jong blai kita ki artli ki testament ki longum ki artli ki angkor ki ban bat ya phi ha ka ta ka por jong jing e ha ka por ki jing jing jar ha ka por ki jing le jong jing em ma kwa brong pi onom dan no doctor no bril la ni no ka dawai ka bala man pen khia ya phi la pi pang men sim la pi pang ki jing mot la pi pang ken ha ka da don chu sleeping pill ki la ban shu ai jing yo thia I fi in da kim step ka dan bi ka depression kan dan ka ta ka hypertension kin dan kita ki jing pang ki bakum kita ya ka ba ubril ni ka dawai kan om la ban pen khia ya phi pen her ya ka ta ka khtin ke jong blai penhiar yang tak khtin ke jong blai amar ka khtin ke jong blai udeu angkor bo tau angkor he udeu Jesus Christ ka khtin ke jong blai ka angum ne ladangi puli ya ka shitish kinong hebrew ka lamban rio ka khandai ka angum ne ya ka bangi don kum ka angkor ka mensim bane den ru bat baskem bat ka balak sut syagata ka bahpo ka jingka syagabakum unang buhay nagabanta jongi u jisu lalit rung habola jalong orang ba ling do bam jukut ha kata ka rukom umil kizadek u jisu ulong kumputau angkor ong gaktin ke jong blai bane den bat baskem lada pila penher ya kita ki angkor ke jing im ke jong fi to ai ba gaktin ke jong blai kan her ha ke jing im ke jong fi na do kli do kjat pin dap da gaktin ke jong blai pin dap da ke ni ka chingkular ke jong blai pin dap da ke ni ki ktin ki ba u jisu kren gaktin ya ka ik ba blai kular ta jofi nganget bala da pi dap da gaktin kata kan ne den kata kan long ka baskem na ba ta ka jing im ke jong fi ka babel ke thu ang ni kita ki breu anda ba ki la mi nang ta ki la le shout out lom bat ki la show nang ta laisni ka babel ke thu ingi alunong ba ar ka khot ar poi ka ongum ni ti ka la ongru to kan long kum ta ka ba kum ka ktin jong phi kala pha no ya ki bat kala let no bat kala te yo sai sao ha ka ta ga ching khang yet ti gila let no bat gile poi hau ta ulum bala sa ru hang ta laisni haban da kita ki nong be kilawan no bat kita ki nong be kilawat iki baro islenter galanti brekim shim na shem kadi ga kren kong ba ba phi wan pai ante eto sai sao ha ga de jing khang yet ba pini do ba ka ni ga de ka yeng jonga ka raha ba ka ta ga brio ka raha ka te eto sai sao ha ga ta ga jing khang yet jongka bat kini ki brio ila le bat kilari hau tau lum laisi kalong kum juru habau jisu le kiu shau lum ula penjau le jo ka snam ga jo ka snam ka bolong kum kata ka jan ka basau ya ka ba ka rahap ka te ga jing khang yet jongka
hatu fidan ya ka senam ke jong trai ban ngai apa pi pediang ya Jesus Christ apa pi pediang ini ka tin ke jong blai fidan ken ya ka senam ke jong Jesus haga jing im ke jong fidan ya ka senam kumbau Jesus dan laisngi laimit haga taka khandau haga ding penala sat na pnayu badu ri haga taka jingtap laisngi laimit ong ka tin ke jong blai but ula lajim nang ta uklam sakut sa kini ki Arngut ki la lajim ke tin jong blai ko an ken mau fi tesmen ke patmai ke tesmen ke barim kini ke tin ke jong blai ka Bible hi dan shibun ki ba kwa ban keli jingkeli ban pendu nani ban discredit ya kala ni ban wan ra i ke jingkul ma ban penjot ban pendu no ini ke Bible da ka baki argue da baki ora ke criticism kum ne kum tai ban pendu no ini ke Bible ndrei kita ki ba le research sha ban pendu no ke Bible ha ka ba khat do ki kala long pen ban ki nong bot ki jong Jisu ki lap ya ke jing sha ba ke de ka ta kwa ban ong ye fi la da pi kwa ban tip ya ke jing sha puli ya ke ni ke gospel puli ya ke ni ke Bible na sedang hado ke bekut ba pin tip ya ke jing sha ba ha ba pi thu ya ke ni ke jing sha kan plat lo ya pi na ka ta ke jing ka dum na ka ta ke jing bom net ke jong fi ba na ka ta ka mensim jing le bersya ka rahab ke balap diam ya gini ki Arngut kali yo ma ya ke jing plat im kala te ya ka ta jain sao ke jong ke khang yet bat kum ta ha ba ki ni ki wan pat ban ya le thma kal nong ban riu ki thu ya ka ta ba ki wan ban ya le thma ki i to sai sao bat kila plat im ya garahap pa kimi kita ki para ki jongka kan thai bat chenrang bat aba Joshua bat kini ki shipai ki jong ki lawan gili i ta jan sao ha ta ki jing khang yet bat kum ta la ken mau ya ka e ba ka rahap kala le bat kum ta la plat im ya ka rahap la plat im om ta ya ka hanre kimi pa jongka ya kita ki himen ki para ki jongka kan thai bat chenrang bat ya baro ki badona ki ging ki jongka bat ka rahap kala la im bat ka rahap pikin mau ya gani ka wai kala yo mat ya jing im ka batmai kala let nang ta kala let shong no bat kini ki Israel ada di nang ta kala long snan ka tanga ga jong boss na gani ka long ying la khar ya Jesus Christ na ga ta ying jong ka rahap bat ga ngai na ngi long pop kano ngai la ngi la ngai ya gani ka gospel la ngi ya ga tin ga jong play ngin lat na ga jing penjot ka bishar kai shisha kani ka nong ba lapin jot ya ka Israel ki ya man la gas ngi shi sin saudong ye ni ka shinong bada gas ngi ka banyo ki nya snan nyo sin ki la put ye ka tu roi ki kenro jo ke Jericho ki la twalot pom baro bala penyap la penjot ya ka tak nong ba maka tak nong ba ka long shi sha ka batim ka khendog la long ka balin ki jut ka ki la thang ong ka tien ge jong blai pada kwa banong ye pi bo blai un pendo no ni ka perthai bo blai un penjot no ni ka perthai la pi kwa ban la im tu long ma pi kum karahap ublei kentat ya pi la pi long kum karahap la pi la dei makana ga thainuti ni pi la dei lupa kita ki bilek persya yu blei men shwa la pi la long kita ken ki bla jat ga jim ga jong pi utrai kentat wan khnang ga yeng jong pi ngange ga ni ga por ba pi pet ga ni ga mobile na ba pi pet ga ni ga television ga mementa ublei wan ha ga yeng ga jong pi ublei wan man kren wong ko kong nga i ya pi ni ko ba ko khna samla nga i ya pi ba nga wan khnang ga yeng ga jong pi ya ga ba nga don ga jing temu ban pelat im ya pi bang ngai try ong kasnam jo akan pen im ya pi ngai la pi pediang yang nga ong try la pi pediang yang nga kum bakal hap kala pediang kum bakal yo jing penim ba maka gi juga kila la im pi ru penyo ya ga jo jing penim pi ru penyo mat ya ga jing pelat na ga ta ka jing penjat ya ga ba play un sale yang ni ka perthai bang ngai bo try un ai ka bor ya pi u try un pen sle ya pi u try un long ga dau ga jing ku ya ga jing ga jong pi na ga jing im jong ga jing long nuti pin long ken kata ka thai sati utrai un pen kalai ga jing long rim ga jong fi sha ga jing long thamai utrai ge ba dum ga jing ga jong pi un weng no bun a ga jing sha ga jong ngangai na ga thai nuti sha ga thai sati utrai un pen long fi bolong lagi pop jong pi ki sao han kin le kat ka yor lagi sao ber thu ong tra kin le par kum unyu lang brat ken amar ka snam junga kan pen khot ya pi ka snam junga kan pen im ya pi ka snam junga Jisu kan pelat ya fi na ga ta ka jing pen cha piang yam yu tra hatu ka snam jung tra ka don am tri kam ga jing ga jong fi ka am no fi piang yu Jesus Christ ka snam ga jong Jisu ya ga bo la pen jao halo ga ding pna ya ga bo la mi pat lu ha ga sni ka balai kata ka don ka bor haduk menta ban pen im ya pi ka de ga dawai ya uta unong pop
unong pop ubadon ya ke jing pang jo kapop kadon ka bor ban kia ifi pi pediang ya makan ini bila ya sakama utrai on ko kon ngai ga ti ke jo ngai fi ban bo inga pediang ya bat ngan pala im ya fi ka ya ke kami ngini dua ke ni ka por ka pamenta utrai umman bu ko ga man sim kan jat ma ta da wan khang ga yin ke jong pi ban maham ya pi bat ban invite ya fi shaga jing penem pi pediang ni am ya invitation ke jong lai pi pediang ni am ya ke jing tarwa ke jong tra ke ni ka por apa pi pediang na ong ya fi komba karahap kala la im pi rupin la im om tang ma pi ka yin ke jong pi kam la im pi la thai man im ni ke jing im jo ka pop pediang yu jisu un pen ko ya pi un pen thamai ya fi un siu spa ya pi ta ka dor ba ka snam ke jong un ai pi ru ya ka jing start ka jong o pi la un bot lang bat ngai ke ni ke jing duai ha ke ni ka pol ka pamenta bot lang bat nga ong ke ni ke jing duai ong try hagani ka por nga wana khamat chong ne nga sngo thu bangalong nong pop bakra ma inga try nga yo sngo ye ka tien ke chong me ban nga pdiang ye ka tien ke chong me nga shep tieng ye me try na mar me don ye ka bor ban pen im bat ban pen jot now try map ye nga sat yang ada kesnam jome banga pediang ni mega ni kesni kumu try bat kumu nong penim joma cheese men longu joma bat nga uchome penon kami nga try hagar tengu jisu amen balada pila doai bat nga doai da kejinget Masyarap ya pi hindra ke jingi keren ke jong pi ke dai ma pi ba do Jisu. Bat ngai bo Jisu la wana ke jing ke jong pi. La kapat ya pi ke ni ke sni. Ba tau blas dang ya ke kam ga ba ha ke jing ke jong pi. Ulong bu yai ne ban pendap ya ke ta hadu ke sni ke jing wan ke jong. Play ulong ba onom i no ya pi, onom landet no ya pi. Ba ulong rengkat ba pi do ba wai no jong perthai. Ba pi ru yai ne au trai. Ka babel ka ong tan kita ke bi yai ne adu ka bakut. Kita ken kin yo la jem. Yai ne au trai ke jing ke jong. Ini agak kecil, ini ero, kata kecil ini. Jom terabat nak kuat berdua pil, ada fidang dan kam, yang kecil dua, pil aban phone nak ni number, bakom juru, tapi sengaja ban kuat bani kendo yang ini, pil aban wan, ni dah sengaja tenat dah sengaja hai bani kendo ya fi. Wan nak ni ke office, ni dah nak ni duk sengi baan, hadu ke sengi sajan juga tiyo, dah duk khatui baje untuk phone, sawan bani kendo, bani keren, bani selok, ngai utrai un peniang ya fi. Ban long kedau juga jingkir kuyu pertai baru. Boleh shibon, utrai nang penkia, ya pi, nang lagas ni, percaya boleh.